ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kendailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, bala play nakbentaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai Lekai Bapaw ha Shillong, bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, bala le da ka Meva Enterprise. Ka Khasi Jaintia National Union ha ka khatlai trik ukla lengkot arajar arpuai kala mudui da ka ejahar si kepulit jong ka umulong beat house halor ka jingkno ba u president jong ka Meghalaya People United Front uba dawan poimi lalu ula penap da ka pistol ya u president jong ka Khasi Jaintia National Union uba niman shadab hadin bagi dikhot jong ka seng kilayo banbat ya artli kitrok bala kenno baki dai ki bakitto ya ki masi ya ki bala thmu ban salan be ain Shakari Bangladesh habaya kran bat kilat pathai khubor hanong ba shalong uba niman shadab uliyathu baka jingsha apan up pistol ha u president jong ka MPUF uba dawan poimi lalu kalong hadin ba ulawan ban kamtra ya ki artli kitrok ki badonya u registration number AS02B 3654 but UAS 02 AC 6222 AS not R B Lai Henry Sansau but UAS not R AC hadin ke jingsha bat hagdikhot ka Khasi Jaintia National Union hakapor Henry baje AA Janmid ha umulong kse lakyang Shushu uliyaturu baka jingsha apan up pistol ha uba dawan poimi lalu kadai halor ka nongrim ba ka Khasi Jaintia National Union kala kernga ban wengno ya ke ejahar baka seng kala mudui persya ya kini ki artli ki trokit masi ha umulong beat house pengiwan hang ni ban pau bang peremjur ne bat ikani ka fai argal debu umulong beat house halor ka jing bat pistol jong wei na kisang bahalang u dapoy wan milulu bakam try ru yakini kay keli kit masi yakini ngan batay na do ko basdang menin ko por janmit ki khot jong ka KJNU ki obat yakini ki keli badan yu number AS 02B 3654 AS 02 AC 6222 kini kili bakit masi de bakam tra do dapoy wan milulu hakajing obat dong kiseng par hadin kata ki bu FIR hapo umulong bit house hadin kata hakajing obat dong ki khot yang abangan wan pan pet ye kata kakam habangawan hangta hadin kajing ikren ba dapoy uong yinga sa pa iki membar jong me ba kin withdraw no ikanika FIR persya iki kili kit masi jonga tengah ong ye uba ye kata ngamla ban rai ngamla arban ong namar bamde banga babat der banga bakem tu ong ba hadin kata hagajing ya kren jong ubat kini ki khot ngam tip ye ke bagi ya kren hadin ka kumba nyu siteng ne praw JAA tu upersang bantan yang sepok ka kali Scorpio jong u badon yu number ML04C 9996 tu persang bantan yang ngong M ada pikwa ban keren hang ne badan ki pai ba rulong tong tahun dah la tan kedet namar ba da kapos kapor ngiju itu tahun dah la ya kam kenjat upen I ya ka pistol mo ong ba la da me pa ki memba jong me ban withdraw ya ka ni ka FIR persya ini ki kelikit mesti jonga ngan simi ke jing im jong me ba ki ke ying kesam jong mde ba umaham tang bat yelede hande umaham bat ki ying kesam jonga bat ikit khot jonga barok tengok ia kata tekam lele namar ba ada ublehi umon ban ai kemensum jong akti jong me kalong ia kata ka jing yap ngam tip mo namar ka jing imbruhi ni ka jing yap ngim la ban bu trik ngim la ban bu sni ia kata ngim septing ra ngin mi bet ta yikit khot jong aru nga da kapor ngaju pha bat ngiju kren ru bat lengba kilap thai ko baru yikikam be anhi ngi ngin khanrabe da kapor ngimong ba ule khot sang bahalang ne ki rusimet ne ki officer na namar POE ba menta hapok ka jela jongi la kharoi kini ki kam bean neduk kaptam ki mesi ki wan neduk asam lang ba ka lenti jong ka jela Meghalaya jongi ban selan siduk Bangladesh bo jo ni ubri udepoy
hang ne pio iba haka atrik benau kat arjar kat kendai nak leo jong SP Superintendent of Police yang ka Eastern Tiaru ula de bu FIR persyak ni briu ta hang ne nga kerpat ya ki bor jong ka kan sim ban kem yo ni briu ne ban pensitom kat kum ki kendon jong ka ka FIR don ni kan ni ka wai ru ba babuk gini ki khat menen ki bo ikene pi ki bo hadin kata umpet ke FIR ne gumno tu su pan Muhammad ni ki trok ki ba wan naka jelasam tingi ya jingtip kumto saustang san je ki wan ngi ya jingtip baki wan ki kali kit nasibi an ki wan naka lang baka jelami kali ya pen poi ha umkyang pat kit penyacha Bangladesh ta ka to ka par bengi ya ban tingi bat ngi ya dan pramambal tadi nang to ngi lai IT haka polis bidhau umlong tenang tu pat ngi ya yung ilaj khona ya presiden tadi nang tu lawan khot ya presiden la koi ha bid house tingi ngila ekran baru presiden uang ikini ki kali ki ba wan bian ki bakit ki mar bian tolong ban sim jing tep mano ba penyaj ikini le ban wan ekran baru tu nang penyaj ikini ki kam Baman. Ano kadol via dita kita kali bindi bocet. Ngi baki wan lang baka haweng to na po yu ngi baki don ki dekhar bandur ki ba kiusha lor ki ya kendang ya yu ki mar ya pe ki mar kadang ngi ya iba de kali ki masih une udah usnar tu ha une udah usnar ba khaybian Kabalo ko penjat bian ki mar ba ya syah Bangladesh nakapor sepol ngi jikendo ikani ka FIR tang mention ni ka kertang jo bang imtip mano wa penjat handai ha ka jingwan jo hadin ka jingwan jo ong ba deki keli jonga ber ki mesti jonga tengah ang ko ban kong mitit nang no mo ka salan dun sino ong ka salan la sai ta la sai pin jo ta ka keliru kan la sai ta hadin ka ta tu khot inga ban petan jo bor tengah kran hang ni ulong ta hadin ka ta tu suki tu tan bet tu pen ibe ta ka kon dah uang ba ada mami orang ba jong ka kejen yu mem phap dro ka to ka FIR membar ba ki lebu dengan simi ke jing im jong me bat iki ba yang ngasam jong